Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Executive Committee jong dorbar shnong Kenches Trace baguntup ya ka Oxford bat Rilbong kapala shongker ki ha ka sinset jan ka arpo tarik ujleo arjar arpo kala pensyai syaki pait nong shong shnong kumjuru syaki pait ka briu new trap halor ka jingkno jong ba Sanbor Sulai MLA ka South Shillong constituency badon ka jingle politics jong girang ba shnong halor ka jingpen kalai ka surok hapo shnong naga zigzag road syaka Ardhendu Chaudhry halor kani laong bagi nong penyai ba nong yalam shnong kim shim layo jing tip AA lengba ka jing tho jing pensyai na kalyang dor bar shnong halor ka jing kren iba Sanbor hagini ski bladep te kat kumbala kini jing tho bangabat ni kalong jing tho bla pen kre daga executive committee jong ni dor bar shnong bat kilong kirai kan puli nang ni ho ka dor bar shnong Kenches Trace Oxford Rilbong lingba kani ka kerwa ka kwa ban pensyai sya ki paj ba jong ka shnong Kenches Trace Oxford bat Rilbong bat kumju ru sya upaj ka bri new trap halor ka jing kren bat ka jing tho jong iba Sanbor Sulai MLA jong 19 South Shillong South constituency kibalami hagilat pathai khubor haga khasantrik ujliu arajar arpho kibalong kumni harum kabeningkong ka heading mo kani kalong kabeningkong ka jingpen kala kerteng jong zigzag road syak Ardhendu Chaudhry road haga bayadei bat kani ka benta ka dorbar shnong QR Kenches Trace Oxford badalbong kamshim don kanu ka jing tip bat ha ka juk apor kam amshim la pentip ya ka dorbar shnong na kalyang jong iba Sanbor Sulai UMLA badon buram jongi ba idon ka jing thmu ban pinkala kerteng ya kani ka surok zigzag na ka zigzag sha u Ardhendu Chaudhry road ka baar ka jing ai jing bit na kalyang jong shnong ka jing tho na kalyang jong iba Sanbor UMLA badon buram jongi bayong banakalyang ka dorbar shnong ila ajing bit ha conference la ajing bit ha conference da ka committee ka jong i bat kitu baro ki balaiwan ha ka tu ka jing alang bala pelong ha usnem arjar khat phra kalong ka ikai ka babakla bat ka bom shisha namar nakalyang jong i amdan mano ru lalej syakata conference bat lada lalej ru sibo ulai ramba shnong neu sekretari shnong neu ramba dong neu astan ramba shnong marwei umla benrai hang turu laradon kanunu ka rai hang tu ka jing menjur jong baro katak mot kin happen one ra ya kata ka kam ka bron kam syah isi executive committee jong ka dorbar shnong par lawara hang ta in sai rai ken menjur ne em ka isi ka jongi ka menjur ne em ya kata ka jing terwa jing ba Sanbor Sulai ban penkala kerteng ya zigzag road ka Ardhendu Chaudhry road te nakliang jongi ikhlmyo kanu ka jing pentip halor kata ban nakliang jongi amdon kanu ka jing menjur halor kata te kata kala syai ni kata second point ka jing pensyai halor ka sithi sya ka KSU Laban Circle ngi pensyai bangim shim la tho sithi syak KSU rei ngi pensyai ya ka jing pan jing bet ya ka jing pan jing tip jongka hadin ba KSU Laban Circle kala tho ban pensyai halor ka tei ka kam na kalyang jong dorbar shnong ba ka don ka jing tip ne em halor ka ni ba kala ai ne em ya ka NOC no objection certificate show MLA lani sya ka sarkar lani sya ka naming committee jong sarkar ban penkala ya katai ka kerteng ka shnong ka tho syaki KSU Laban Circle ba ka dorbar shnong kamshim don kanu ka jing tip bat kamdon kanu jing tip bat amshim don mano ba pentip ingi halor kani ka issue ban penkala ya katai ka kerteng ka shnong kala pensyairu bahaga executive committee
meeting jong dorbar Kenjesius Oxford Badalbong how kat sautrik Februari arjar arpo kala menjur baladon kanu jing terwa ban penkela kerteng ya ketika zigzag road ngi terwa ban ai daga kerteng iba jong daga kerteng irang ba shnong barim tam but ibalong led ba dap star maulong ibala syakri palat arpusan snem kinti kem urang ba shnong jong ka dorba shnong jongi ki war hadu kasgi bi layap te kata kabut kata kasithi bangi nakalyang ka dorbar iyo na ki SU ka KSU ka keliyengi ba pila ai na em kanunu ka objection no objection na kaliang ka dorbar jengpi ban penkela kerteng ya ka zigzag road syaka Ardendo Chaudhry road tengi habau KSU ai kasithi ngi haban jumap ne unu kadika hok yununu breu bu pan ka jingkeli bu ka jingkeli ai kasithi ban yo confirmation na kaliang ka dorbar bakadon na em kum kata ngi jumap be KSU ba kamdon ikum kata ngimdon kanu ka jingtip ban ngi kum dorbar snong ngi don hapo ka jingumdum ngimtip i halor kata ta kadang ngi jumap ikum ta kemudian yo KSU ya ka KSU laban circle buat nakaliang jungi ngi ai kublairu ya ka KSU laban circle namar kala ai kani ka jingtip syangi namar ngi kum dorbar ngimtip lemda pentip ke laban circle ngimton jingtip tangmut kani kisngi balakot ngi ban haying iba sanbor te haying iba sanbor tangmut lalong basu otrong paseng on ngimno jingtip ara kim tip ke laban circle KSU tingi ai kublai ki ba kila ai kani ki jingtip kebaran kami ya kasino kabasau kajingkhot jungi ba sanbor sya kajingalang ha ka khalai trik ujliu arajar arpo kadar borsnong kala yo pediang ya kasithi kabak ha ka kharbi trik ujliu arajar arpo na ka office jong iba sanbor sulai emeli badan boram jongi barakhot sobha ya ginong kit kamsnong jong darbar ban ai no ikikot kisla bala dep pen kala kerteng ya kani surok da ka government halor kani kebenta ki khot jogo dorbar sinong kilai syong kirki haga step khalai trik ujun arjar arpo bat layarai ban lech kani ke meeting bala khot dau emli badan buram bat ban pen sngo hau ba shim la konsol lani shim into confidence ya ka sinong halor kani ka jingpen kala kerteng jenda ulakan sol lang ya kesenong hakapor shua ban propose ya government ngin jenda la terwa daga kerteng ilit dap star maulong iram wasenong barim jongi bam kwa hing blai lani daga kerteng ilit ba hoping stone lingdo ibasyong basa akani kesenong jongi but ibla julong ru executive committee member jogani dobro senong la bon snem henry ka basu phala banda poi ha office kam residence jong i hagapor lai beji lapin tip syangi ba ya kani ke meeting be lakhot la cancel shwa la postpone no ya ka banda kaliang jong i ngimsim tip ba isyam hang tu ba ladon ki KSU na kaliang ke laban circle bat ki press bat halor ka tu rong ba sinong bat advisor jong ka dorbar sung jongi ringkat bat nga ngidon lang tu pada katu ila ai jing kren advisor jongi ila pensyai te nakaliang jongi wat ya katu ko meeting kabaong ba lawan KSU laban circle ringkat bat orang ba sinong bat advisor jong sinong jongi syaying iba sanbor hau arjar khat khandai te kini hang ni gedon irang ba sinong bat advisor mane hak giong ba kim sim lalek lang bat KSU bat kata kamnong ba sisa bat ngi nakliang ki isiru nilai kli ki ba sisa ka dai ne em kata boro arngut giong ba kamdai KSU klalek nakajong kelek himaki halor ka jingtho ba ngi ai mangi ban pentip bangi don kelam ai kanur no ke NOC syau emlir ni sorkar ban penkelai kerteng
te swabang pengkut akuar ubon pensyai bangim don kanu kajing kenat nakaliang jongi iba san borsulai umuli bodan borom jongi ngindang liang dorbar senong ngila kersan yai hauni usnem arjakat parah bainwan biang sakabor te ngikwa bau emeli undia terikam bat ngi nang ni sakamat dadon kanu kakam kabadai nang bentak development ne nang bentak ban penkelai ki kerteng jongi surok apok ado barsinong jongi lani imut pancina ununu stasu amta kiriu krau kirudon puram hasinong ne gari jongi ti subha ban sim ya ka dor barsinong jongi ya executive committee jaga dor barsinong jongi into confidence but ngi ikloya banetri bat i namara hak tu kapuar bi kiwan no kemo mi kini kijing huri hura CEB wan sekorona wan sekani katai te ngiru ngila subu pending no ni imat yo ilesi in sakot ini kata kan mentangi ko ban tip ya kata nakaliang ke sorkar balai ke sorkar ru shwa bakan penkelai ni kerteng balai kam sim ke dorban confidence balai kam pentip singi baladon ka proposal nakaliang emeli ban penkelai kerteng balai kam pentip singi tengi gilong ong ping ngimtip ye halor ning idon hajing umdom hakaliang kata kamdon kanu no politics but kani ka meeting wingi syong gini jing bersai wingi ai ya kaliang dobras nong ka stan nam ta ka dobras nong jungi ngi wan ru ban khot pi ban pi ka stan ka jungi kung bodar dobras nong nyapan pensai te ila ong ba kumta tengi happen saya am cik pai ba bat cik dobras nong jungi balajit ingi kum ki isi ban yada ka dobras nong jong ban yang nam ta ka dobras nong jong ti kamdon kanu no politics nakaliang ka jungi umdan e ru